kublei pi baro ha ka kerteng jong Jesus Christ belong nong benim benong seus pa jong ni nga sio komen ben yo biang ye kene kalat ben ye sam ye kten ge jong blei leng ba kene ge YouTube channel Henry don pedeng jong pi kumno kene ke kubor kad pina pet ye ki we ki video ka pau ge ni kubor ngai scam ge de ge jingelam ke jong blei ba pin snap ye ni kten ge jong u ba don pedeng jong pi pila yo i le pai ge thumbnail ba pin snap ye ni kubor don pedeng jong pi yo i status jong perlok jong pi don pedeng jong pi ki ba yo ye kene ka link na kita kadau pisngap ini kubor le belong kumno ro ngap diang sio ba yapi ban ngimla banyo snyo mentang ngila good news nem ngila rung no show snem batmai kapen berkat yang nekong auto ngap pemina mi gani kubor kuma pio i ka thumbnail ka topik bangin kret na gani ka singi galon jet yu jisu om ye ka kiet how news nem batmai jet yu jisu om ye ka kiet how news nem batmai ngatip don pedeng jong pipiong kumno kani kubor kan long relevant ya ngamo habangam dikiet Henry kan ni kubor kam day tang ya kiba breu ke bedi lene kib jum len ban dikiet mo Henry ka deiru ya ki bahaya ngasem jungi ulok kalok lene ki men parag jungi ki ba bayai lang ba kene ki jing kene ku kubor kene ki ko ki parlok kam day kubor ban penrem ya ki jum len ban dikiet Henry gajing duai junga kalong on nang isdang yo news number tmai kalong ipin tmai lang ye gajing im jungi nga kwa ban sedang i gane khubor lang ba ka we gajing thokana ka bajia shisha don we uperlo ubanga ye he ye san lang bakat ngile lang nga kan mau on ngile kai marble ngile kai lang on ngile kai mo latom yo ngam tipi ong kumno ngile kai lang on ngile mau pon kino gijing le kai to por padon phone ngile kai lang Henry kuwe ka snus dang banjingai na nga ngam laban siu tho na ke daw ngam mudur yo le se de gijing bakla junga Henry kuwe ka sngi ngalap nga kendit paila sedang bandi kian badi ong nga kuwe ka sngi di sa piru tok kam lei ong tip kumno nga kentaj ye ka bar nga ong akwa ye pir kum perlok ba i jonga syubha ban e kane kambha ong ya kumno pitip ba kambha nga ong yo i nagi paramarjan ba kumno ka kiat ka pinjot pen prai ka ying kasem tagas ngi syusngap Henry suki ka jing diket na kata jing si di tok sedang berwan no sibilor nagajing di sibilor kadang sedang berkeu dak kita yo dak sngi dak ibnai bakumtar dak snem but ski new perlok jengau no gaji pule jeng u yo breu klan poi perkan nang ta ono yo breu pteng bandi kejot ke yeng kesem menta don khon Henry hado menta oni kendo ban ngai omba I wish bangala sngap ikito gajing kren jong pinado ko basdang kum perlok ngan omja jindalong da kumni hatu dan pedeng jong pi bakwa ban e kiet re pimla balai bagi don kam ban e bon sin ke kiet ka penjot pen prai ka yeng gasem ke kiet ka penjot pen pra ka jingye dei hapdeng shijur bon sin ke kiet ka penjot pen pra ka jingye dei hapdeng ki khon ber kupa om tang ye ka yeng jong ki kristan ke kiet ka penjot pen prai ka bon ki yeng ha ka ne ka ri jongi ha ka state jongi banta ka sngi kam tam ye ki ba ki kristan ba puli ne kten jong blai ye kenten wine kawan na ki bubon ki kten temrai la dengi pen ha ka Old Testament bon sen ha ba kren ye ka kiat la ne ka wan ka balakle kawan na kten Hebrew ka bang yayin ka ba mud ka wan ka balakle ka ba pinbuat nang ta ka Old Testament o New Testament pa ka po na kten Greek ka bang oinos ka mud fermented wine kamon ka wine ka balakle ray matagas ngin kren kamtam yeki ni fermented wine le ne yeki wine ke balakle ba pembuan nangkong tong ini puli nekten jongle na ksithiu pols kinong ko ren gal nong bandreu de khot ka bakhat khandai hangni kong hato phim tip ba ka met jong phi ka long yeng shong sem ba khoi ba da pa po jong phi yo ba phi la yo no ble ba phim long la ki jong hi na marla the no ipi de dorba te na markata to pendon burom ya ublay hakamed bar kamensem jong pi kabalong ka jong ublay don ki perlo ki jonga ki ong ladang adi kiet ngam pen klubari ki we ngam pen wit ngam pen tut ki we my life my choice ka pisa jonga ngadi ndai mengashim ni ki we don ki baya side nya kumta
But yung bunsin, yung baladangan diro nga kam, baha mangala silang bahaw ti badi ba ti bumdiro. Henry Kitin jong bleni, lada pilong babhale por bupidi, kan nutam lay, pilong badan burom, lada pie ikakian. Kitin jong blay hang nikong, pendan burom ya ublay, nikong hak hakamen ng takawan skay, hakamen sim. Hato ladangi dikian ni pendan burom ya ublay. Hang ni ong blay la tedi gini ka dorba, ni dang sudep, mabun kibreu gidang sudep rakhe, ye ka arpusan terik ka bayeng pli, ka sni bang ikan mau, ye ka jingkayo jisu. Mentapalakut New Year. Henry Bola pedang juki wala day pork barakhe Christmas ni New Year bon sin kidi kiat. Henry hang ni kitin jong blake ong ni day nung kong man pendan burom ya ublay hakamet bat hakamen sim. Om tang bang aga khot kamen sim jang agak biang hang ni kong pendan burom ya ublay nung kong hakamet bat hakamen sim. Kabar labengi paish proverb kalong ba arplay kot ba arpnai kong gumni way bam dan ka jingkordin way dan ka jing siosi way bam dan ka jing pene way bam dan ka jing od way bam dan ka jing mong klem daw way bam dan ka jing saw kmat kita ken kebala shong slem hakawan kabala letwan ye kawan kabala kle ko ngom bi mene ye ken kawan kabala kle hang ni kong way bam dan jingkordin hato pisyo yo I ki jing ja ki long ye long sem ki breu ki badikian kita ni kejing kordit, kita ni kejing siosi, bon sen ni shah shilok, but nang day tang kata kedan kejing pen dang shen nga sedang shui, ba arngut cijur kidang tang way kon dang red, kia jengai no way balay, namar ba keniken the, kamla ban sha kalaya sha, ba new lock un kiat kular, ban se hadin keniken lock ka be you, ngadang ngai sa yo badang step. Ulok na kalok la pen na ying la blue ki kmat ki kmut balay na mar kakian bon sing kan thei ka pen na ke daw klem daw ka pen na mar bad na ki daw ba ka kwa yu lok bo ni no ye ki ne ki jinglong besneu wang ba batabam don ki jingod ki jingmong klem daw bon sinu badi por bumi na ying don jingmong lawan na mong la hap shenala balay na mar la myo ka surok bala he the kat ke national highway 4 lane rum yo kelon chenala yo ba khmat mar khmat nga iru ba accident hang ni ha jika bang tre mar khmat nag daw no mar accident kali mla ban yat ba dan bona tagadaw hang ni kong ba menu kita bikin do ikini kicing day kita ka letwat kita ka wan balakle dan way perlok junga ong ba na kwa ban sa hayeng jong pi nga kendit na mar ga yeng jong ko ba he ipapajong ibitray sarkar. Ang palay pikwa, yung pimtip ipapajong yung only 1 minute. Ni haban sad, haban nyat yung umpi yung haban ban kumubang wadi ka pre ka ba upre, ni haban pangkoy. Teng usyo yung iklam daw, haban keo yung inang tia. Nagataga gim yo, ika jing sok. Nagataga daw nikitin yung blik, ang manobam doon ka jing kordin, ka jing siyusi, ka jing pene. Day utah kibala lekwad, ikawan kibala kle. Kakit, kapelong ru kanong yamay. Labing ipash ki proverb higel nong ba arpo de kat ban kong kawan kalong kanor ke ben ba kawan kalong kakiet kalong kanong yamay. Hang ni le pilaban kali ke kita kawan bat kakiet hang ni la pipet ba kawan ho artli kitin Henry bro artli kitin ka kran hi ya ki fermented wine le ne ka wine ka balak le. Nagataga daw labing ipet ikini de kat hang ni kong kalong kanor ke ben ba kalong kanong yamay. Kanong ngud na pedang jong pimenta bapi kalong yeng jong pilane ki kon jong pilane bapi dan kajing pene hayeng day tang nakadaw kakiat dan kajing mai man la kasgi hayeng tangshke la isdang bani mai tangshke lok jong pila lejwat ye kajaka hang no badikiat kapelong ya ukon lagi lok lene ban yamai badu balay na now nakadaw tang jong kakiat ko ki perlok bonru haka New Year. Haus na matmay ngi siya hits year leg bando shalom siwa. Henry what kendit ban yo la dangip te leg ne jinglong kum la sai skip yo kubor kiba yesho ya penyap accident kum ta ter day tang nakadaw jong kakian. Nagatagadaw la pyo gani kubor la dangi jumlen ban la ikum gani kikam pan gabor no blay atray hanu snem kum bas lang une snem mat pen mai
kwa ro ban pentmai ke jing im jong kwa ban e no yikine ke jing melin ke besneu om tang yikiat ne ke no ke jing pen bu ai tin jong blake ong ha ke shi tiu paul skinong ephesus ke long besan de khot ke bakhat pra ong kumne but to what long pi ke babu ai de ka wan ha ke bala pedon ke kewin henry on up dap yengi do men sim de ka baye kren perlok ha ki sam ber ke jing ruai ber ke jing ruai ber ke jam sim de ka bar ruai ber ken od ke do no jong pi ba utrai hang nik tin jong blake ong ba ngim day ban bu ai de ka wan henry jakaban pedap yengi de kiet re ban pedap yengi do men sim jong blake ha jakab ngin kren nik tin on ngi di bu ai ngi sa kren nik tin bam day ban kren nik kren tin sneu ngi yamai henry jisha ban pukul yenu stem kam day ban long kumta ban pukul yenu stem day ban pedap yengi de jing ruai yero bau blay la der kan lembat ngi bau blay la kerku yengi nagata ka daw hang nik tin jong blake ong ye kren perlok de sam de jing ruai kun odi ke dok no jong pi de jing ruai yero utrai ba ula der kat lem bat ke jing im jongi dang shudep gene shising arsngi weu breu udo i ke jing im jong o klat nang ni slap rathei klan poi prakhat henrik basio si ke long ba on nang ile let man le tep mo ngi sio tho ba de we u breu ba dan ke jing ban i ke ni ke jing di jing pu ai ukwa ba plien re umla ban ngim tip mo ki kenta ke bakhat do kum no o kajing day jong upat blay henry ka wei ka bangi tip ngi ke bayo i da bar ko u do i ke ching im jong khan yo i ka lat ban wan ke yeng ke jong blay la slem ba hato ma pi ba yo sneu ni khobor hato dan ki ba yeng asem jong pi ba la slem ba ba kerni ke kiet henry klem wan ke yeng jong blay la slem bha tang shuking wat ikiet herem ju wat iktin jong blay la slem bha on the one kirwai ke jing ruai ba mi de tur ju ke la buaj henry om don ke jing ruai ba yero dan burom iktin ke jong blay le ni ko burom ke jong ktin jong blay hang ni kong ba to wan long pi ke ba buaj de kawan henry don dap da men sim ko ki perlok jonga ke ni ke por on snem mat mai nga kwak ke jing duai ke jonga yepi but ye ke yeng jongar kum jo duai me pi ba on dap yang ni dom men sim jong blay om da ka kian ktin jong blay ke shitiu paul ki nong rom ke nong ba khat lai ko ba khat lai kong to ngin ye yai ban le don akor kum ba ha persha kasngi om ha ke jing di kiat kin win but ha ke jing bu ai om ha ke jing ye kai kan thei ha ke jing ye nuti om ha ke jing ye mai ba ke jing pi hun hang nek ten jong blay kong to ngin ye yai don akor how news nem mat mai ngin sedang ye kita ke jing yai lenti jungi de ka bor ke jong blay ngin yai don akor om ha ke jing di bu ai ke jing ye bu ai what wish happy new year ringkat ke kiat ke bala dep di wish happy new year de ka basnyo tho ken de ka ba jinglong breu ka basyo tho iwe wish happy new year da ka jingmen keduk yo khon ke khon yo lok ke lok jung pi ki khot balang da ka jing keduk ka bam dan ka ta ka jing bu a ja ka men ka ba wan na do ka do not ke jongi hang ni ko ong dei tang ka ta mo ko ong dei ban ye kai kan thei ban lek kam cha klia ye mai pi hun bon sin la rung kiet ha jaka ban la kier ki ni rum la ban kier bon sin don ki breu nak blau dong jing di ki kum klim ya u lok ni ka lok ro ne ka jing di ki le ki ek ban nuti ki ba cha klia ba ki mai ye pi hun ro na ka ta daw tin jong blek ong ne to yai don kor om ha jing di kiet ba ki jing po ai kamat ka bot kuma ong ipidan mene ba ong gibreu balada nga diru kamensem junga kabiang nga lej nga idio blay kran kum ta ter henrik tin jong blay ha ki shitiu paul chikin nang kong korin gelong men reu de khot be shi pogong no kong lem ne ki ba to lem ne ki ba lalot lem ne ki ba buai lem ne ki ba kran ben lem ne ki ba quantum kinom yo ken ye ki mau blay hang ni don chibon ke henry nga kwa ban ke ni ko kamat kom lem ne ke bu a kinom yo ken ye ki mau blay wat pin sanya ye la de ban ong ba ong adiru henry ke jinge de junga baru blay la ne kamen sem junga ka khoi kam ta ter mar tin jong blay hang ni kren shai ba ki ba bu a kinom yo ye ki ma ki jong blay ka shai ka kum ka sngi hajaka bangin sanyir pan ka bor no blay atrai ay nga ka bor bangala but no unique country ban kut no mtaga bor mtagas ni honus nem kat bangan rung nan long ujing thau
ubat mai kamat kababon pendon burom yaw blay ko bangi kran mena da nu kong tangi puli biang ke shitiu pols ki nong koren gelong bashpo de balai puai kong kumne na markata la da pi bam ne la da pi di la da pi la ai ru to le pi ka pendon burom yaw blay la da pi bam le ni la pi di to le pi ka pendon burom yaw blay bol sen shwa bangin bam ngi shai duai chon bam jan de ying shwa bandi jing di dang step unto haying ngi shai ya duai ne piu ju duai ngam ti rebun sin ni duai shwan bam sim bam ying hatong illa ban duai shwa ban dikiat ne piu ong yo ola deb di la khoj ne wat ju pen thok brias kum kita ke baro hang nek tin jong blek ong to pen don brom yo blay la da bi pam la da pidi la pilek ek ero don ki don si sen banga yo i yo perlok jonga kat banga nang yait lenti u yo i yo we u breu betia rot surok bar pet singau ong yang ke piang lek belai maru haban ra yo tau breu haban ptin u ben lek yeng de papa jong i bar nga yo i ke dur khmat jong i kat no i le ran yanga badiki breu ke yo i marjan marpa hoj nga yarap i ta kasngi henry nga yo i ke dur khmat jong tau khon u le ran ba i ke jing le jong tau kpa badana pedeng jong pipat da mar khong pong ukpa le wat ki khon ni ke mi ka le wat yu khon nak tak don bon ba ki yeng ki bajot tang lang ba ka kian ngan yi thoi pi ka wei jing yi tho khana ka bajia hang ni hanong po ha ka wei ki sni do wei breu u le bo ye ki khon chi skol na ta yi lok jakatri u mut ban le turn ban thep phniang kan san wan ka wei ka bolero pick up ke accident u prum ka li ka tulun ka li arsen laisen nanta ando khi na ta kendit nanta daga bor jong bli dang lai ban le hospital de la de nanta ki sumar i ki lam i hospital na chilong gohati hadin kita kim ban se bahaban od ikti jong i kini simpriak ti hadin kata on ki wat benia ba utau breu ba ya ka bolur po pick up de u breu bala bu ai ke basyusi long neu breu ba sha accident pan hadin kat to kat ni benai snem uklat na dengan isla pertai tang na kata gadau ke jing sha accident si gedon ke jing mong ke baspo bangim la pentip bat mentai don laingut ki khon i khon sweat balai ke kiat ke penjot ya ke ying kesem berkat ye ni khon menta bapli bo na pedang jung ni la ban celebrate new year rengkat bat ki me ka kini pat kim yo de lele ban ipapa ki hakan ni ke sla pertai hato pikwa ban penjot ik yeng gi breu klempoi perkhat kum gini gi jingjia le ni gi jing le jong pi let's say ka penjot ye gi jing im jong no kat bagi nang rong shon snem bet mai atrai kal abiang ho ngaru gi ni ka por bal adep ngaru ngakum le gi ni henry menta kal abiang ngakwa ban rakhe ye gi ni new year ngakwa ban rong shon snem bet mai om tong snem bet mai henry gi jing day ka jonga pat ublay rukan long betmai jed yo jisu ko perlok ban ye kakiat how news na betmai rung se ga yeng jong blay lengba ke jingrwa jingro om se ka jaka bawat ye kakiat ni hang ino pong sa don tak shwaban kut jong snem le tak shusep sngi ngi sa wan se yeng jong blay ngi ya ruwai ro penon burom jong blay duna ke bayawan ha yeng mane Henry la day pada hagajaka belong party dap smam balai nama pila su thohi enjoyment Henry la don pedeng jongpi ki biyo snyo gani khubor hakani kapor menta ka sngil ni la shai lej ka yeng jong u yaro pedon borom ya oblay ong atrai khuble shibun pamila derkat lembat nga how news nembat ka yeng ka sem jonga ho ngalong betulot la don pedeng jong pi don gani ka jingbelin besni wat le ran lej ke yeng jong u kane khopor ka de kerpang nam ta jongi ki betlot ma ki ba don ki ba hayeng asem jongi ki betlot bele kum kini ka khopor ka de nam ta jong pi what's you le ran one shi ke yeng jong atrai I boring ang kwa ban pun thmail de nga kwa na ban i kane ke jiblen ka basniu ke de khot ka ba khaddo ke shitiu pol ki nong rom nong ba khat ar de khot ka ban min kong bat ba ar kong na makarta nga kerpa di phiko ki para banget
dekat ke baar pergong berwat tu penstream dekat ila de berkani perthai henry tu penkeladur no ila de ken de ke jing petmai ha ke jing mut jong pi khnang ba pinyo tip kumno ke long ka monu blei ka ba bha berkepasio bha berkebacanai de hang ni ko ong ba wat penstream dur ila de berkeperthai ni de ki kristan leni na pim de ki kristan ro la pisio tho ba ka kiat ke penstream ko penjot ye ke jing im jong pi ye ke long yeng long sem jong pi no eka ong akwa ban pintmai yela de ke jingim pat jisu hakani kasni hakani ka por how do snem nga jet yo jisu ya kakian la dana pren jong pir badan ke jo ke jingmot ki breu ke laban kran pi kumno ro henry to pi pat ong hakani kasni da dom ta kasni nga jet yo jisu sho ya kani ke jing buai kabala penle ran kabala penjingai yang no blay lungba kani khubor tu ai bu blin kerkhuingi bat chwa bangin penkun tungin pedem kle barngin duai ko kpa jungi bab neng num kong ai atrang ko ban ai ngo ye me ba me blame la don kat let mat ni how new snem baro shisnem bat mentakat bangin rung sho new snem mat mai la dan mano ba pet ni khubor ni ka por ba ki don ga jog jing ai yeng asem ba ki khun le ne ki bahaying asem ki mlin ban le ki ne ki kam ba kim de ban le ba pun bu ai ba wan rai ki jing kulmar haying asem ki jing ya mai ki jing ya nya haying asem atrai ki ne ka por nga duai ba mi blai walang mi thoi kerteng ju ki wan ngam ti tho ye ka snong ju ki ha kerteng ju mi jis nga duai ba min ai ki ka bor ba ki laban ye ki ne ki jing long ba sneu ju ki ha ki ne ki how do snem banwan nani na do menta kapor baki snap ye kene khobor atrai ai ki kabor le dana pedeng jongki ki baye kendo kene jing leng baki khun le ne ulok le ne ki bahayeng asem juki ai kabor ki bakin jai pedeng ban im ma jing duai namta ki ne ki jing baki kendo atrai le don kino kitin ki thle ki kam ke bangin le ipir si ikamon ke jongme ai bangin rong yo ne snem batmai de ke jing mut ke batmai bangin ya ke kum ke mon ke jongme atrai bangin jet yo meu jisu omika jing pitho bria jong gane ka perthai atrai shubha benama ye ki pop ke jongi but sneu i ke jing dua jongi but atrai ha bangi rong house snem batmai bangi penkot yo ne snem barim to ai bi jing ba jong blek pa na bom jikut chabam jikun ka jing ai khon ba marway jong me Jesus Christ lem ba jing slok jong mun sem ba khoin to ai bi kin ki lai we jing long blay kin yai pteng bedor ka lem ngi we poi ki ba snap ye ni khubor la ki jong ki yeng ki sem juki na do menta ha do ta ka sngi jing wan arsen ki jong me amen kublay shiboni pi baro ki ba snap ye ni khubor ki jong blay to ai blay ki jing suk un kurkhui pi kat bangidang rung chau news nem bathmai ublei under kat lem bat nginam ta ka burong jong blei amen